Kanegade All India Radio Shillong ka khubor ban pule de afililia saukme. Kimat bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ai jingkershan ki sengsan perthai ka jila Meghalaya ki bayate lok bat ka sorkar MDA ya ukonrat sangma hakanik election chiteng samoy. Minjur ka yeng dorbar parliament ya ka Scheduled Castes and Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Amendment Bill arajar khatpra. Bat Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad Sangma, uloong ba ka sorkar jong u kanile kat bala ban pentikna ba ki nong saksnong ka jila kinyo jimentoy na barok ki skim sorkar pdeng bat ru na ka sorkar jila. Ka khubor babnya. Kiseng sain perthai ka jila Meghalaya ke bayate alok ba ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance balai lamda ka seng NPP kila penpau ya ka jinga kershan halor ka jingshim khia ka sorkar pan penklan shu ya ki khardop pet ngor ya ka jingwan rung be an ki petwer hadien jong ka NRC bala penmi da ka jila Assam. Kini kiseng kila kershan ru ya Menteri Rangba Konrad ke sangma ha kanik election shiteng samoy jong ka South Tura kenang ba ka jingjob jong u kan penklan shu ya ka jingde habreng jongki. Ha ka je kendo jongki nong elam seng, kinong mikmat ki badan benta ba ka sorkar MDA bat Menteri Rangba ka jila ha secretariat, lai kran ha ki babun kimat ki bakun thop ru ya ka NRC badang shupin mi jong ka jila Assam, ba halo ka jinglong jingman jongki jila ki ba marjan. Kaken hon menteri bakmi ya kapisa tingka ka sorkar pedeng kala menjor ban pelat ya udai ha kedor ka baduna syaki jela bat ki union territory na ka benta ki scheme ki ba pair ka bala pinyo na ka price support scheme. Menteri Electronic bat IT ka sorkar pedeng u Ravi Shankar Prasad habai kren bakila pthai khubor ulaong bahapo kani ka scheme ki jela kila ban shim hado lai pusaulak prabu prahajar metric ton udai. Menteri Uloong bakane karai kan yarap ya ki jela bat Union Territory bakin la ban penan kam ya uni udai haki babon ki scheme kumka PTS bat midday meal scheme. Kaken hon menteri kala minjuru ban yai peteng ya ka Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana hadien jongka 5-year plan bakhat ar. Kane kan yarap ban penyaso ya laihu prahajar South Park hat artli ki jaka sa abril haka jinglot ka ba prapusau hajar khandai spa laihu sau klur tingka laong uprasad. Ya kane ka Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana la pelat ha uno pra jong snam arhajar da ka jingtmu ban penyaso ya ki jaka sa abril ha ki jaka nong kendong jong kari da ki surok ki babha. Kaying dorbar parliament kala menjur ya ka Scheduled Castes and Scheduled Tribes Prevention of Atrocities Amendment Bill arajar khatpra. Kani ka bill kala pendam no ya ka rukam ban panjing bit shwa ban kem ya unu ne kanu ka brio ki bale kam ban ben persha ya ka jat bin reuret pa dalit. Haba jubab ya ka jingatai halor kani ka bill haraja sabha Menteri Social Justice and Empowerment ka sorkar pedeng u Tawarchan Gelot uloong ba ka sorkar ka pet ya ka bha ka miat ki brio ki beduk bat ka ai jingada ya ki jat bin reuret pa dalit. Uloang bahapo kani kaan laban bo ya ki yeng bishar bakerpang ki ban pet ya ki mukot duma ki baide ba ki jingsha ban ben ki SC bat ST. Henen kasni kadai ka lingko bahanyo pun rios nam jong ka jeng ki light load kari India ka quit India movement house nam ka kandai spa sapu ar jong ka kasni ukpa jong ka jai pun rio u Mahatma Gandhi ulaya wer shit ram ya upa nong India banya khondo ayap ya ka do or die ban be no ya ki do le na kari kani ka jeng ki quit India movement las dang na gawalia tang ha Mumbai bat ya kani kasni la rakhi kum ka August Kranti Day man lausnem. President Ramnath Kovind ha kani kasni ulakan mau burom ya barok kito ki balapha yala ka jingim na ka benta ka jinglai luat kari. Menteri Rangba ado Narendra Modi ru ulakan mau burom ya ki reu kraw kenthai bat chinrang ki blai don benta ha ka quit India movement. Ka sorkar pedeng hinen kasni kala terwa banbu reus pa Prapulai teli ki FM radio station Shimet hakaleng ki benta jong kari. Haka jingjubab jong Menteri Information and Broadcasting ka sorkar pedeng u Colonel Rajavardhan Rathore halok sabha ulong baka prasar bharti lanik All India Radio kala menjur ya ka scheme banbu ya ki FM radio station haki shispa san pusau teli ki jaka hakari. Ulong ru ba u frequency band prapunyo hado shispa pra megahertz la itho kumki FM radio habaro kawai kari kan top ru ya ki jaka nong kendong ki beran hajan ki jaka khaput.
kini kedai ke All India Radio Shillong ke Bon Lam Shapi ya ke Khubor. Kidukot ke yang dorba Lok Sabha minta kelala ban penankam sa santali ki ktien bela penrung thamai ke office jong ke Lok Sabha kala penbiang ru ya ki jing pen kala ktien ba kentop ya ktien dogri konkani santali bat sindhi kalampang jong ke Lok Sabha ka Sumitra Mahajan kala penbena ya kani ha ke yeng hinin kesni da ke boong ba ke don tang kumba kha nyautli ki jing pen kala ya ki jat ktien kala ong ru ba ki dukot minta kelala ban penankam hado arpu artli ki jat ktien ha ke yeng kalampang kala ong ru ba ki dukot ki deban ai jing tep arpu sau kanta shwa ka por bakin penankam ya ki ni ki santali ktien ki bedang penrung thamai ha ke yeng kam hashwa ka yeng Dorba Raja Sabharu kala penbiang ya ki jingpen kala ktien naga benta ka ktien Dogri, Kashmiri, Konkani, Santali bat Sindhi. Menteri rang ba ka Meghalaya Konrad Sangma ulong ba ka sarkar jong kayen le kat bala ban pentikna ba ki nong shashnong ka jila ki nyo jimentoy na barok ki skim sarkar pdeng bat kumjoru na ka sarkar jila habakran ha ka workshop ba arsni ka enterprise architecture for North Eastern States of India bala penlong da North Eastern Council ringkat ka jinatray lang jong ka National Informatics Center Shillong Konrad ulong ba khnang ba ontip ya ki jingpen trekam ba pair ya ki skim ha jila labtha ya kan hon menteri ba ki ne jingo dalade ya ki ne ki jaka khnang ban pinchisha ba ya ki skim la pentrekam hok ha ki district ulong ba nado ba ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance blai lam da ka seng NPP ka wan ha ka bor kladon ka jing ang not ban ai ka jing shakri ka ba pakai ki pai ba bat ka kwa ru ba num pensep ya ka pisa ka ba dei hok ban yo mentoy u pai ba How kabay day ba ka jing penankam mekitia information technology but e-governance usang maulong ba kini kinyarap ya ka sarkar ban kmi bnya halor ki schemes bat kan pentik naru ban wanra ya ka jing pentrekam ba khoi ba suba ulong shushu ba ha ki jila kibla kham kiyo jongkari lala ban pentrekam ya ki scheme sarkar ling ba ka jingrap jong ki tiar ka start juk menta ba kan thop ya ki satellite henry ha ki jila ki ba ompat la ban penankam kum kin ki tiar ka start juk menta don kam bandalai daladehi ban penshisha Menteri rang ba ka Arunachal Pradesh Upema Khandu ula hukum ya katna disaster management bakan pha ya ka kan hon ban khmi ya ka jingkeu ha ka jingshlei ka wa siang ha mebo jong ka e siang district la ong unong mi khmat ka mebo ulambo tayeng hadien bolaya kren ya ka ni kamat jingshlei ka wa siang bat Menteri rang ba Upema Khandu Menteri rang ba ula hukum ya uskatri katna disaster management ban pha ya ka kan hon ban khmi bnya ya ka ni ka jingshlei ka wa khanang ban la ban ya na ki jingja ki bala ban mi na ka ne ka jingshlei ban pen klein ya ka jinga dei hapden ki bor ya dari ka kan hon sipai jong ka Tripura State Rifle TSR college Mizoram bat ka kan hon Mizoram Armed Police MAP kalapoi ha Tripura ban shimanta ha ka parade jong ka jingra case ni lai lot ka ri ha ki jila ki ba marjan Assistant Inspector General of Police Law and Order is Ranjan Das ilong ba ka hukum balapan mi thamai da katnat Home Affairs jabro ki jila kari laong balapatha bakan dan ka jinshim benta markaliang jong ki jila ba marjan da ki bor yadari ban rakhe yakasni light luit kari ban penkot ya khubor sa sisian ki mat bakongsan Ai jingkershan ki sengsan pertai ka jila Meghalaya ki bai te lok bat ka sarkar MDA ya Konrad Sangma ha kanik election chiteng samai Menjur ke yang dorbar parliament ya ka schedule caste bat schedule tribes prevention of atrocities amendment bill ajar khatpra bat Menteri rang ba ka Meghalaya Konrad Sangma ulong ba ka sarkar jong u kayate kanile kat bala bat pentikna ba ki nong shang ka jila ki nyo jimentoy na barok ki scheme sarkar pdeng baru na ka sarkar jila Bat katuk khubor kelakut launch pinak All India Radio Shillong hadian katuk kanipol ngesok baka Delhi Station na kabentaki khubor ki banwan kini kedai All India Radio Shillong.